Trai um ju ïehnoh ïa phi kumba la rwai na kane ka jingrwai. Bad um ju ïehnoh hi ruh haduh mynta mynne ngi sakhi ïa kata. U Blei u jong ngi u dei U Blei uba bat la ka kular. Ngi ki briew ngi pynkheiñ namar ka jingklet ka jong ngi, bad lehse namar ka jingtlot ka jong ngi kum ki briew. Hynrei U Blei shisien ba la kular un ym pynkheiñ ïa ka kular ka jong u. Bad ba kular u ong, ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi, ngan ym ïehnoh, ngan don ryngkat lem bad phi. Hooid, U Trai ym tang ba u kular ba un don ryngkat. Kynmaw ïa kane, u pyrkhat ruh shaphang jong phi. U pyrkhat na ka bynta jong nga bad ka jong phi. Ka jingrwai kaba ngi ïeit bha ban rwai kaba 37 ka ong, me pyrkhat Trai ïa nga, me pyrkhat Trai ïa nga. Ïa ei ngan tieng, me don ryngkat, me pyrkhat Trai ïa nga. U Trai u pyrkhat ïa phi. U Trai u pyrkhat shaphang ka ïing ka sem ka jong phi. Lehse phi la ym pyrkhat kumno shuh nangne nangne shakhmat, mano shuh ban kyrshan, mano shuh ban ïarap lem. Hynrei wat klet ïa kane kawei ba U Trai um ju ïehnoh, u pyrkhat ïa phi bad un ym ïehnoh ïa phi. Wat pynleit ei ïa kane ka por kaba phin shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga don lyngkot bha ban ïasam bad phi ïa kane ka janmiet. Hynrei nga tip ka don ka khubor kaba khraw na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Trai, ngi ainguh ïa me sa shisien ha kane ka por kaba mynta, Blei. Kane ka ïing ka la dep mad ïa ka jingïakynduh kaba teng teng, A Blei, ngi kylli balei kane ka wan jia ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei, A Trai, kum kiba ngeit pat ha me ngi sngewthuh ba ka jingkhlad noh jong kiba ïeit ki jong ngi ka dei ka jingkhlad kaba tang shipor, ko Pa baieit. Kaba namar ka ktien ka jong me ka ong, naba la buh ïa u briew ba un ïap tang shisien, bad hadien jong kata ka wan keiñ ka jingbishar. Ha kawei ka sngi u Bah Deng un sa ïeng ha khmat ka khet bishar ka jong me, A Blei. Ha kawei ka sngi ki khun ki jong u kin ïeng ha khmat ka khet bishar ka jong me. Ha kawei ka sngi ka kurim ka jong u kan ïeng ha khmat ka khet bishar ka jong me. Trai, ka jingkylli kaba la buh ïa ngi ka long, kumno keiñ bad hangno keiñ ngin leit pynlut ïa ka bymjukut ka jong ngi? Ban rai ïa kane kam dei, A Blei baieit, ynda ngi la ïap noh nangne na sla pyrthei. Hynrei katba me dang ibit ei ban buh ïa ngi na sla pyrthei, ka rai ka dei ban rai mynta, A Blei. Ïarap, A Blei baieit, namar kata ka jingkylli kaba sah biang kaba dang buh ïa ngi hapdeng jong ka jingkylli bad kata ka long, A Blei, kumno keiñ ngan ïeng ha khmat ka jingbishar ka jong me ha kawei ka sngi? Namar ka ktien ka jong me ka ong, kumba ngi bet, kumta keiñ ngin ot. Namar ka dei keiñ ban pynïeng ïa ngi uwei pa uwei baroh ha khmat ka khet bishar ka jong U Khrist Jisu. Bad uwei pa uwei un ïoh ïa la ka jong ka bainong kaba u la leh ha kane ka jingim, la ka long kaba bha lane kaba sniew. Ko Trai, nga duwai ba kane ka ktien ka jong me kan ïoh jaka ha ki dohnud jong ki mynsiem kiba kordor jong kane ka ïing ka sem. Bad kumjuh, A Blei, na ka bynta jong ngi lang kiba ïohsngew ïa ka. Trai, nga duwai ruh kumjuh sa shisien ban ïa kyrshan shuh shuh ïa kaei kaba u shakri jong me u la dep duwai shakhmat, A Blei. Ba kata ka long ba men ai ïa u Mynsiem jong me ba un shong sah bad kane ka ïing ka sem, ba kin ïoh mad ïa ka jingpynkynduh ka jong u. Kin ïoh mad ïa ka jingpynthymmai ka jong u Mynsiem. Kin ïoh mad ïa ka jingpyntip ka jong u Mynsiem. Namar ka ktien jong me ka ong, ïa kita keiñ kiba im da u Mynsiem kin ïaid keiñ da u Mynsiem. Trai, ngi ainguh ïa me. Ba ka don ka por ban kha, ba ka don ka por ruh ban ïap. Ngi ainguh ïa me, A Blei, ka ktien jong me, Matthias, kren ïa kane ka ktien, u ong da u Jisu Khrist mynba u dang don ha sla pyrthei, u ong, wat ïakynshew ïa ka spah ka jong phi hangne ha pyrthei. Namar ba ka bam ka srang bad ka bam keiñ ka kruiñ, ki bam keiñ ki khñiang. Hynrei to pynkynshew ïa ka spah ka jong phi hangtei ha bneng. Trai, katba ngi dang im hangne ha sla pyrthei, ka kamram ka jong ngi ka long ïa kaba ngin kynshew ïa kata ka jingim kaban sa wan. Namar kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei, u Paul u ong, ki long tang shibit. Hynrei kiei kiei kiba ki khmat kim lah ban ïohi, ki long sha ki bymjukut. Trai, ngi ainguh ïa me. Duwai men ïarap ïa ngi, A Blei, namar jong kane ka por, katba ngi dang puson sha ka ktien ka jong me. Kan ai jingshai, kan ai jingshemphang, aïu ba ngi dei ban leh nangne shakhmat, khamtam ïa kane ka ïing ka jong ki khun ki jong me. Ha ka kyrteng jong U Trai jong ngi Jisu Khrist ngi duwai. Mynta sha ki bymjukut la kata. Amen. Ka ktien ka jong U Blei Ha ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 9 ka dkhot kaba 27 ka ong, naba la buh ïa u briew ba un ïap tang shisien, bad hadien jong kata kan wan ka jingbishar. Ecclesiastes ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 2 ka ong, ka don ka por ban kha bad ka don ruh ka por ban ngin ïap. Bad ka gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 6, kren ïa ki kyntien u ong, wat kynshew ïa ki spah ki jong phi hangne ha pyrthei, hynrei to phin kynshew ïa ka spah ka jong phi hangtei ha bneng. Namar u Paul u ong sha ki bangeit kiba don ha Korinth pat, ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth ka lynnong ba 4, u ong ïa kine ki kyntien, namar kiei kiei kiba lah ban ïohi ki long tang shipor, hynrei kiei kiei ki bym lah ban ïohi ki long kein kiba neh bymjukut. Ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba nyngkong u ong shuh shuh ha kajuh ka shithi, ba ynda leit noh ïa kane ka ïing ka jong ngi ka ïing trep hangne ha sla pyrthei, ngi don kata ka ïing shongneh hangtei ha bneng, ka bym shym la thaw da ka kti ka jong u briew, hynrei kaba U Blei u la pynwandur, kaba U Blei u la pynkhreh, kaba la pynskhem shuh shuh da ka jingpule ka jong u shakri jong U Blei mynne shakhmat. Ba kata ka long ynda ngi ïeng ha kawei ka sngi ha khmat ka jong U Trai. Oh, lada ngi long kein kita kiba la ïohsait ïa ka snam ka jong U Jisu Khrist, ngin ïoh ban ïohi ïa kata ka beauty, ka jingitynnad, ka jingthiang, ka jingitynnad jong kata ka ïing kaba U Blei u la leit pynkhreh. Ba kita kiba ngeit ha U Khrist Jisu ngin ïoh shong hangta. Hynrei kita pat kiba ïa pyneh ïa ka dohnud, kiba kyntait ïa U Trai Jisu, ka ktien ka jong U Blei kaba la pynïasngew mynne shakhmat ryngkat bad ka jingduwai ka long ba kin leit sha ka jingkordit kaba U Blei u la pynkhreh ïa u Soitan, ïa ki angel ki jong u Soitan, bad ïa kita baroh kiba pyneh ïa ka jingkhot ka jong ka ktien ka jong U Blei. Para mynsiem kiba kordor, kiba ïeit jong kane ka ïing. Kane ka por, kane ka por ba ngin ïa puson sha ka ktien ka jong U Blei. Nga la pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Baroh kiba nga pule ka dei na ka ktien ka jong U Blei, sa pynleit jingmut, sa peit ïa ma phi. Haba ngi phai sha kane ka ktien ka jong U Blei ngi sngewthuh, ngi la len ïa kane ka jingshisha. Ba kata ka long ba ka jingïap ka dei ka jingshisha. Ki ong ktien longwei, death is real. Ka jingïap ka dei ka jingshisha. Bad ïa kane la sakhi da ka jingïap pa jong kito ki khun baroh lai ngut. Kane ka dei ka jingshisha kaba la pynshisha da u ha kane ka sngi kaba ngi leit buh ïa kane ka met kaba sah ka jong u sha lum jingtep. Ba kata ka long ba ka jingïap ka dei ka jingshisha. Ngim lah ban kiar ïa kane ka jingïap. Ka jingïap ka dei ka jingshisha. Kam dei ka khana kaba shu ïathuh khana puriskam mano re. Kam dei ka khana ba shu ïathuh, oh, ba don ba ïap mynta, mynta, kam dei kata. Ka dei ka jingshisha. Ba ka ktien ka jong U Blei ruh ka pynskhem shuh shuh ïa kane. Ba ka daw tynrai ba ka jingïap ka wan ka dei namar ka daw jong ka pop. Shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 6 dkhot 23 ka ïathuh ïa kane. Namar ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap, hynrei ka jingaiei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kiba ïeit, kiba thoiñ jong kane ka ïing. Ka jingïap ka dei ka jingshisha. Ngim lah ban len ïa ka. Don kiba ïap namar ba ki don hapdeng ka jingpang. Don kiba ïap namar ba ki mad ïa ka accident. Don kiba ïap namar lehse ba ki la ïaid ka rta ka jong ki, ba U Blei u la buh ïa ki ban im ïa ka rta kaba jlan bha. Ba don ba kiba ïap khlem kano kano ka daw. Haba nga wan ban mih ha kane ka ïing, hadien ba la tip ïa ka jingkhlad noh ka jong une u kpa jong kane ka ïing. Baroh kiba ha ïing kiba ha sem ki ong, ka long kaei kaei kaba lyngngoh. Ka long kaei kaei shisha ka bym lah ban pdiang teng teng ha ka jinglong briew namar balei? Ha ka sngi Sunday u dang don ba la ki jong ki khun. Ha ka sngi nyngkong u dang mih na ïing ban leit bylla. Hynrei syndet syndet ha ka sngi kaba bud u ka jingpang ka kem bad u khlad noh nangne na sla pyrthei. Ka long kaei kaei ka bym lah ban pdiang ha ka jinglong ka jong ngi kum ki briew teng teng ïa ka jingïashem kiba kum kine. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka kitab ka jong u Job ka lynnong 14, U Blei u la buh beit ïa ki sngi ïa ki por ki jong ngi, u la buh ïa uta u pud uba ngim lah ban tam ïa uta u pud ba U Blei u la buh. U Bah Deng ha ka jingshisha um lah ban tam ïa u pud ba U Blei u la buh ïa ka jingim ka jong u. Ma nga ma phi ruh ngim lah ban tam ïa ka sngi ïa ka por ba U Blei u la buh. Tang ba kane kawei wat nym klet, kiba ha ïing kiba ha sem baroh kiba don, ka jingïap ka dei ka jingshisha. Phim lah ban len ïa kata da lei lei ruh em. Ka kitab Salm kaba 23. U David pynkynmaw ïa kine ki kyntien, u ong, wat lada nga ïaid lyngba ïa ka them ka synñiew jong ka jingïap, ngan ym sheptieng, namar me don ryngkat ma me, A Trai. Ïa kiba ngeit ïa U Khrist Jisu phi, lada ngi ngeit ïa U Trai jong ngi Jisu Khrist, ka jingïap ka dei tang ka synñiew. Ka jingïap kam dei kata ka, kam don bor ei ei ruh em, ka dei tang ka jingpynïakhlad, nga ong mynne shakhmat. Ka dei ka synñiew. Kata ka dei ba u David u kren. Une u nongthoh jong kane ka Salm u ïathuh ïa ngi. Te ka daw kane ka janmiet kaba mynta nga kwah ban ong ïa kane ka ïing. Katba U Blei dang ibit ei ïa phi ban don ha kane ka jingim ha kane ka sla pyrthei, kynmaw ba ka jingïap ka dei ka jingshisha. Kynmaw ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shaphang kane ka jingïap. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ka jinglong khia jong kane ka jingïap na ka bynta khamtam eh kiba leh bymsuidñiew ïa ka jingkhot jong ka ktien ka jong U Blei. Namar shi bynta na ka jingpynïakhlad ïa ka jingim ka jong ngi hangne ha sla pyrthei ka dei ka jingïap. Hynrei lada ngi ngeit ïa U Jisu Khrist, lada ngi don ïa U Jisu, ngi tip ba ka jingïap kam lah ban leh ei ei. Namar ha ka nuksa ka jong ka jingïathuh jong U Jisu shaphang ka jingïap jong u Lazarus, u ong ba lada phi ngeit, wat uta uba ïap un im pat. Kata ka dei ka jingshisha ba lada ngi don ïa U Jisu Khrist, ba lada ngi ïap ngin im pat ha kawei ka sngi. Hynrei la ngim don ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ngi pat, kaba sngewsih ka long ba kawei ka sngi kan wan ka jingpynïakhlad bymjukut. Hooid, kane ka jingpynïakhlad jong ka doh ka dei tang shipor. Ngin sa ïohi ha kawei ka sngi, ngin ïeng ha kawei ka sngi ha khmat jong ka khet bishar, ban bishar ïa ngi iwei pa iwei. Hynrei lada ngim don ïa U Jisu, kan don ka jingpynïakhlad sha ki bymjukut ha kata ka ri kaba U Blei un sa pynïakhlad ïa ngi. Kumba la ïohsngew mynne ha ki jingduwai bad ki jingpule jong u samla. Ka bynta kaba nyngkong kaba la ïathuh ïa phi shaphang kane ka jingïap ba ka long ka jingshisha. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban buh hapdeng jingïalang ha kane ka janmiet, ka bynta shaphang jong kane ka jingïap ba kata ka long ka jingïap ka lah ban wan ha ka por kaba ngi ngim poi pyrkhat. Ka jingïap ka lah ban wan ha ka por kaba ngi ngim poi pyrkhat. I don iwei i longkmie i ong mynnin, ta ka daw ngim dei ban sngewsarong katba ngi nang im hangne ha pyrthei. Uwei u briew u ong ïa kine ki ktien, phi im ha pyrthei, im katba mon, leh katba mon. Namar ngi im shisien bad ngi ïap shisien. Kata ka dei ka ktien kaba sngewsuk bha ha kane ka pyrthei. Hynrei na ka bynta jong ngi kiba ngeit ha U Khrist Jisu, na ka bynta jong ngi kiba ngeit ha U Khrist Jisu, kata kam dei ka jingim kaba ngi ngin im, ba ngin ïaid ha la ka jong ka mon. Na ka bynta jong ki khun ki jong U Blei kiba tip ïa U Trai Jisu Khrist, kam lah ban long kumta. Namar ka jingim ka jong ngi ka dei ban pynsngewbha ïa U Blei katba ngi dang im ha sla pyrthei. Ka jingïap, kumba ong mynne, ka lah ban wan ha kano kano ka por kaba ngi ngim poi pyrkhat. Namar ha ka kitab Ecclesiastes ka lynnong ba 3 dkhot ba 2, nga pynkynmaw ïa phi mynne, ka ong, U Blei u la buh beit ïa ka sngi ban kha bad ka sngi kaba ngi ngin ïap. Kan wan ha kano kano ka por kaba ngi ngim poi pyrkhat. Kan wan ha ka por kaba ngi, lehse ngi sngew ba ngi dang bit dang biang bha. Kan wan ha ka por lehse ba long une u kpa jong kane ka ïing, lehse u dang don ha ka por ba dang sngew biang, dang sngew shait, dang sngew lah bha ban peit ïa ki khun ki kti. Kan wan ha ka por lehse kaba ngi don ha kata ka jingkmen, ka jingsngewbha ka mynsiem, ha kata ka por ka jingïap ka lah ban wan. Ngim lah ban tip lano ba ka por ba ka jingïap kan wan lap ïa ka jingim ka jong ngi. Ta ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi, lada ngim tip ïa ka sngi jong ka jingïap ba kan wan, katba ngi dang don ei ka por hangne ha sla pyrthei, to ngin ïa beh brai ban aiti lade ha ka jingpynïaid ka jong U Blei. Lehse dang ngan kren ki kyntien jong ka rukom jong ngi kiba im ha ka imlang sahlang. Ngan ong to ngin ïa im da ka jingim kaba bha. To ngin ïa kren ïa ka ktien kaba bha. To ngin ïa ïaid ha ka lynti kaba bha. Tang ba ha ka jingim jong u bangeit pat kam kut tang kata. To ngin ïa ïaid ruh bad U Jisu Khrist, ba ngin leh ruh ïa ka mon ka jong U Blei. Namar ba ka jingïap kan wan syndet syndet haba ngim poi pyrkhat. Namar ba ka jingïap ka lah ban wan ha ka por kaba ngi sngew ba ngi dang bit dang biang bha. To ngin long kiba phikir ïa ka jong ka jingim ka jong ngi. Sa iwei i kyntien ba nga kwah ban buh ha kane ka mat pdeng kaba ar ba kata ka long, wat ïalehkai bad kane ka jingim. Wat ban ïalehkai bad kane ka jingim. Ka ïing ka sem kaba la duh noh ïa une u ba-ïeit ka jong phi. Phi dang don ïa kane ka jingim. Phi dang ring mynsiem ba phi don ha kane ka jaka. Ngi wan kumne ruh ka dei na ba ngi pyrkhat na kata jong phi. Ngi sngewlem ïa phi. Une uba la leit lei ym lah shuh ban ïakren bad u. Ngim lah shuh hi ruh ban ïa mir jingmut ban ïakhana bad u. Dei bad phi ngi lah ban ïakhana. Dei bad phi ngi lah ban ïabatai lem ïa ka ktien ka jong U Blei. Ta ka daw ïa phi ki dang im, ïa phi ki dang la ïohsngew ktien ka jong U Blei, la phi long ki rangbah, ki longkmie, ki samla. Tip ïa kane kawei ba ka jingïap ka lah ban lap ïa phi ha ka por kaba phim poi pyrkhat. Don ki briew ki ong, ani kit kito ka accident phi, mi bit mi long shuh. I kumba lehse la i kop kumba un than nangne na pyrthei. Hynrei U Blei u dang ibit, U Blei u dang ailad ïa phi ban im. Lane U Blei u dang ibit ïa kita ki briew ban dang im. Lehse u ailad ïa ki ba kin kylla kaba mut. Lehse u ailad ïa ki ban wan phai sha U Blei. Te ka daw wat ïalehkai bad kane ka jingim. Namar shisien ba ka la kut kata ka por ka jong ngi, ngin ym lah ban kyntam ba tang shi bynta na kata ka jingim ba ngi im. Khadduh eh, nga kwah ban buh ha kane ka janmiet ka mynta ka long, katba phi ïohi ba ka jingïap ka long kaba shisha, ka jingïap ka lah ban jia ha kano kano ka por kaba ngim pat pyrkhat. Ka jingkyntu kaba khadduh ka jong nga ka long, wat pynlehnohei ïa kane ka jingim kaba phi don mynta. Bun bah ki samla ki pynsepei ïa ka jingim ka jong ki. Bun ki longkmie ki pynsepei bad kane ka pyrthei. Ki pynsepei bad ki jingsngewbha pyrthei. Ki im ha ka bam ha ka dih. Ki im ha ka jingim kaba kam kai bad kane ka pyrthei. Lada phi ïap noh syndet syndet ha ka por jong kaba phi dang ïa muja bad ka pyrthei, bad phin hap ban leit sha kata ka jingkordit, phi sngew kumno, Trai? Shuwa ba ngan ïaid shaphrang, nga kynmaw ïa ka jingïathuhkhana jong ki arngut shi paralok kiba la im ha pyrthei kumba im ma ngi. Ki la ïaid, ki la ïeng, ki la ïaleh katba ki sngewbit ha ka jingim. Ha kawei ka sngi, katba ki dang ïaid lynti kumta, ka la lap kata ka jingïatyngkhuh jong ka kali kaba ki shong. Ki la khlad noh nangne na sla pyrthei. Ki la khlad noh sla pyrthei. Te ynda la poi kawei ka sngi, ong, ha kata ka sngi jong ka jingbishar, U Blei u la pynïakhlad ïa ki. Uwei sha ka ri jong ka jingsuk, uwei sha ka ri jong ka jingkordit. Ka daw ka long ka jingïapher hapdeng jong kine arngut ka long, uwei u ngeit bad u pdiang ïa U Jisu Khrist, katba uta uwei pat u im ha la ka jong ka jingim ba u leh bym suidñiew ïa kane ka jingim ba u don ha sla pyrthei. Wat pynlehnohei ïa ka por kaba U Blei u dang ai ïa phi. Ka shithi ka jong u Petros u ong ïa kine ki kyntien, u ong ïa kine ki kyntien. Ïa kane ka jingpynkut, ka jingpynslem ka jong U Blei ban wan, wat nym ïohsting. Namar ba ka lah ban long ka lad kaba u ai lad ïa nga ïa phi ba ngin phai sha ka jingkylla kaba mut. Kwah ban kyntu ïa phi ka ïing ka sem kiba ïeit kiba khlaiñ. Kane ka ktien ka jong U Blei ka don ka bor ba ngi shah shkor, ngi pynleit jingmut ïa ka. Sngap, ngan ong ïa phi ïa kane ka janmiet, ban ym pynlehnohei ïa kane ka jingim kaba ngi dang im. To kynshew ïa kiei kiei kiba dei bymjukut. Kumba nga la ong ïa phi mynne na ka Gospel jong u Mathaios na ka lynnong kaba 6 dkhot ba 19. U pynkynmaw ïa kine ki ktien, wat kynshew ïa ka spah ka jong phi ha khyndew. Namar ka bam ka sarang bad ka bam ka kruiñ. Ka bam ka sarang bad ka bam ka kruiñ. Wat sarong ïa kane ka jingdon ha pyrthei. Lukas, ha ka jingthoh ka jong u Lukas ruh ha ka lynnong kaba 12, kaba 20, u kren ïa kane, u ong, lada U Blei un shim noh ïa me ha kane ka miet, kan long ka jong no? Kan long ka jong no kane kaba me don ha pyrthei? Te ka daw kynshew ïa kaei kaei kaba dei mynsiem. Kynshew ïa kaei kaei kaba dei mynsiem. Phi, ka jingim ka jong ngi hangne ha pyrthei mynta, kaei kaei kaba ngi leh, ngi kynshew na ka bynta ka sngi bishar. Ngi kynshew na ka bynta ka sngi bishar. Kylli lade, phi kynshew ïa kaei kaei kaba bha, ne phi kynshew ïa kaei kaei kaba sniew? Hato U Trai kawei ka sngi un bishar, ngin ong, bha me u shakri uba rit u jong nga. Me la leh ha kiei kiei kiba rit, ngan ai nong ïa me ha kaba khraw. Ne un ong, pynban ïa nga bad phi, khie leit noh sha kata ka jaka jong ka jingpynkordit. Kumno ngin kynshew ïa lade mynta kaba ngi nang im ha pyrthei? Kumjuh. Phi la kynshew ne em ïa kaei kaei kaba bha na ka bynta ka sngi bishar? Phi la kynshew ne em ïa ka jingim jong phi na ka bynta ka sngi bishar? Ngi ïa kamai hangne ha sla pyrthei, ym dei na ka bynta kane ka pyrthei. Ym dei na ka bynta kane ka jingim ba dang shu biang ha ka doh. Kamai ruh na ka bynta kaei kaei kaba dei mynsiem. Trei, pynshitom, aiti ïa lade ruh na ka bynta kaei kaei kaba dei mynsiem. Kamai na ka bynta kaei kaei kaba kynja bneng. Namar ka ktien ka jong U Blei kumba nga la pule mynne, Hebru lynnong 9 dkhot ba 27. Ba hadien jong ka jingïap ka wan ka sngi bishar. Namar ka dei ban pynïeng ïa ngi uwei pa uwei baroh ha khmat ka jingbishar ka jong U Khrist Jisu. Lada U Trai un bishar ïa nga bad ïa phi, kumno ngin ïai jubab ha khmat jong u ha kata ka sngi? Lada U Trai un shim ban bishar ïa nga bad ïa phi, kumno ngin ïai jubab ha kata ka sngi bishar ka jong U Trai? Namar ïa kaei kaei kaba u briew u leh, ïa kaei kaei kaba u briew u bet, ïa kata kein un leit ot ha kawei ka sngi. Kynshew noh katba dang don mynta. Na ka bynta kaei kaei kaba bha, kaba bymjukut, kaba U Blei un ïoh ban ai ïa kata ka bainong ha kawei ka sngi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong biang, U Blei la pynkhreh ka bainong. U Blei la pynkhreh ka bainong ïa ngi iwei pa iwei. Ba ngi leh ïa kawei ka sngi ngin ïoh bainong na U Trai. Un ïoh bainong na U Trai. Ka long ka jingkmen lada ka bainong ka jong nga jong phi ka long ban ïashong bad U Trai. Ka long ba sngewsih. Lada kumne ngi don ha kane ka sngi ryngkat bad ka jingsngewsih ka mynsiem ba phi la duh noh ïa u baieit. Ei, kane ka jingsngewsih kaba kham shyrkhei ka dei lada ngim shym la kynshew ïa kiei kiei kiba dei bymjukut ha kata ka ïing kaba U Blei u la pynkhreh. Ïoh ngi kynshew ban ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei bad kaba kut ha kata ka jingkordit. Kata nga kwah ban buh ïa kane ka kyntien ha kane ka janmiet kaba mynta. Ko kiba ïeit kiba thoiñ, ko ki ïing ka sem, ko ki hynmen ki para kiba don ha kane ka janmiet, ngi wan hangne ban ïathuh ïa phi hapdeng jong kine kiei kiei baroh, hapdeng jong kane ka jingshyrkhei jong kane ka jingïap, hapdeng jong ka jingshisha jong ka jingïap, ka don ka jingkyrmen, ka don ka jingkyrmen. Ka don ka jingkyrmen ba kata ka dei ha U Khrist Jisu. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba lada ngi ngeit ïa U Jisu Khrist, lada ngi ngeit ïa U Jisu Khrist, ngi la lait shiliang na ka jingïap sha ka jingim. Ka bynta kaba sah hadien ba phi la dep ban ngeit ïa U Jisu Khrist, ka dei ban aiti ruh ha u, ban aiti ruh ha u, ban kohnguh ïa u, ban ïaid ruh lem bad u. Wat ban sngewbha ïa lade tang bad kane ka pyrthei. Wat ban sngewhun tang bad kane ka jingim ha pyrthei. Ko kiba ïeit ki jong U Blei, ka ïing ka sem biang sa shisien, kiba ïeit kiba thoiñ kiba don ha kane ka por. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi, kaba U Trai u buh ha ka jingmut pyrkhat ka jong nga, kaba nga dang puson pynleit jingmut na ka jingïasyllok ha kane ka janmiet. Ba nga ngeit skhem baroh kiba ïohsngew, wat ai ba ki shkor ki jong phi ki long ki shkor kiba dait, hynrei ai ki long ki shkor kiba pynleit jingmut. Namar phin ïeng beit ïa kawei ka sngi ha ka sngi bishar ka jong U Trai. Phin ïeng beit ïa kawei ka sngi ban ai jingkheiñ ïa la ka jong ka jingim. Phin ïeng ïa kawei ka sngi. Namar kane ka jingïaid lynti ka jong une uba ïeit jong phi uba la ïaid lynti, ka dei ka lynti kaba ngin sa ïaid ha kawei ka sngi. Yn sa pynïakhlad ïa nga bad phi ha kawei ka sngi nangne na sla pyrthei. Hynrei ka jingpynïakhlad kaba shyrkhei ka dei lada U Blei un ong ïa nga bad phi, khie leit noh, ngam ju la ithuh ïa phi, phi ki nongtrei bymman. Nga kwah ban kyntu sa shisien shuwa ba ngan shong noh. To ai ba phin pyndem ïa lade ha U Blei. Wad ïa ka mon ka jong U Blei. Lada lehse phi la ïaid jngai na U Blei, lehse phi la leh bymsuidñiew ïa U Blei, lehse ka don ka jingpyneh ka dohnud ka jong me, phai sha U Trai, ong Trai, ai bor ïa nga sa shisien ba ngan ïaid ïa ka lynti ka jong me. Namar ngam mon ban ïeng ha khmat jong me ha kawei ka sngi bad ka jinglehrain. Ba U Trai un ong, khie leit noh sha ka jaka kaba nga, sha kata ka jaka jong ka jingpynkordit. Khie leit noh, ngam ithuh ïa phi, ngam kwah ban long kumta. Nga kwah ban ïeng ha khmat jong U Trai ban ong, bha ma me u shakri uba bha, me la leh hi barit, ngan ai nong kein ïa me ha kaba khraw. Kine ki dei ki kyntien kiba nga kwah ban buh hapdeng jong ngi lang kane ka por. Ai ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka ïing ka sem. Ngi na ka liang jong ka balang, ngi kyrshan ïa phi ha ka jingduwai. Ngi kyrshan ïa phi da i bor iba ngi lah ban ïa kyrshan. Hynrei ngan ong ïa phi sa shisien, ka shong ha phi, ka shong ha ka rai ka jong phi, ka shong ka jingaiti ka jong phi ha ka jingïadei bad U Blei.